Kajingnya rung yami na kawai ka party sa kawai ka party kamtam sa ka NPP imat kam kutsyo. Namaru sembut mentirang ba ulong ba dangdon syusyu ki amali ki bakwa ban penyeso sa ka NPP. Uba senyabahalang dahar uba dayo National General Secretary jong ka NPP ulong menta ka sengi balang baki dangdon syu ki amali ki balawan tuat jengbut na kinongelam ka NPP namar kila kwa ban penyeso sa ka NPP. Kila don katu ka nengut ke balawan yang mirjingmut Henry menta kidang bisyar bah syua bikin pediang yagi tang ba kin sakwan hakapor ka babiang habala kentai baniat ho iki kerteng jong kita ki MLA laki dai ki badon hakaling persyaan ki baliang ki badon hakaling sensar uloong ba kidon ke balawan ni kendu yaki bad kin sapling so bah yaki enda ada ki wan ban peniso bad ka NPP. Kila don sanur ki MLA ki balawan man peneso sa ka NPP hapo kini ki arnem kata ar na ka PDF bat lai na ka kongres kini ki gentup yo ba given ba bantidor na ka PDF bat lai ngut na ka sen kongres ki ba gentup ba Gabriel ba Charles ba Dr. Celestine Lengdo kini ki bala peneso dangshen sa ka NPP hapo ka office rekam jo ka NPP. Syuk halor ka jingong baka NPP ka teriman kwai ki MLA umasnya bahalang uloong ba kamdon kanu ka jing ya khayi kulai nama ka NPP kam syuthet ni khayi kulai ki MLA kini kidai ki bala jide ki paiba kidai ki riu don buram bat kilawan man peneso hi om nak menta ka syuki ni pisa reki kwa ya ka roy ka para po konsensi jongki namar kyo i baga sarkar MDA ka dei ka ba chakri ya ki paiba kini kiwan namar ki kwa banyo bon ki kam penroy namar da kabadon haka sorkar ki kamyo jimentoy bon namar haka san perthai kam kwa bon hi banyo tang bakum ko sorkar pat kam le kumta ka kwa ban pe babaro konsumsi kidai banyak kyu yeroy lang.